Hijaka. Myntri Rangbah ke Jylla Conrad Sangma ula Pyllait ya ke kot bala ai kerteng. Values must come alive. Bala thought dau Archbishop Thomas menamper ramble. Ha parish hall cathedral am krahnin kesngi. Myntri Rangbah ke Jylla ula tho ya kinong yishim binta bo Archbishop Thomas menamper ramble. Ubalong Archbishop bala shong tha jong ko Guwahati ula hi kai ru yu kpa jong u bala klat no upi e Sangma. Kajeng puli benya ajong Archbishop halor ki mat ki bede bat ke imlang sa lang ka kol shore bat halor ki kamsan hima sima kalawan ra aya shibun ki jing etainia bat ki jing ajing mut pan penne ka jing suk ha ka ba ula sha je na ka benta ka Nobel Peace Prize House nem 8,000 khatway. Kajing sya ajit ka jong u ka wanra ka jing itho ya ka jing yai peteng ka jong u bantre na ka benta ka jing suk ka jing penya suk bat ka jing yai ne ha ka than chetela mi ngi jong kri. Hapa pai syakani ka kot ka babanjur halor ka jing ekren, ula ong baki mat kum ka jing bom yok kam yok jam, ka jing penek pensa ka jai ben riu, ki long ki benta ki bawan ra ka jing bom syong suk syong sanya, ha ki than chetela mingi, wat lada laju shim ya ka jing bom syong suk syong san, kum ka jing baro shikata. They don't like to use the word tribal society as a negative connotation, some tribal societies which kept these values, changed these values, preserved these values, and have a message of equality, for example. Kisamla Tremons